Apre so bhai pi barok perlo ki papej ya kene ke YouTube channel chinga. Ane pelap ni kene ke video ka bang apre ni kene ke por. Pelap ni kene ke kali ki ba bun bha bat ki bun bha. Bat hang ne bali kene ki kali ki bun namar ba bali kene ki priu ber kali ki bun namar ba udon no plang ubai tenat ba pu ubai tenat ba ke jing pu chu. Par no plang udon kita ki sintiu ki barangli. Bat unu plang udon kesurok kedon na pedeng plang udon hapro arliang kene kesurok bat kibriu jong ke jela me khlia bat kiwi pat ke jela ki wan ban jingo ban pet ya ke jing ipu ya ke jing tenat jong no plang ubodon ki rong ki ba bodon sintiu rongli no plang udon ha ka thany war jantia ha ka snong topo ka bahap ha ka amlarem civil subdivision kumta kum ki perlok nada pi pikwa man pek yo no plang sio ba wan no man pek man sikhi de lag jong ki khmat ya ki jing tenat ya ki jing ipu piang jong no plang uno plang umi ta ki person rai par kita kalong hau bran Desember dan bran Oktober uno plang udon tang shibnai hadin shibnai uduno bat u kudno kamut u yabno lane utar khangno kumta wan kloi pa phin